Ang try ulang ubabaha. Kajing isnay jungu kane bom chukot. But day na mar kajing isnay jungu shom la bam do no yangi. Ngim shom la kut no ha kajing dom, ngim shom la kut no ha kijing ngim shom la kut no ha kapop. Henry u ai kajing shy, u penjem ni kajing But ngiyo ko hok ka jo Jesu ha ka jingim jungi. But gani kalong ka jis ngongo ko crowd show blay. Pedial sngobay pi baro ki bedan ha gani ka por ha ka kerteng ka do Jesu. Nganiya si kamat ya kaban benta bat pi ya ka ay ka bau try wala le apdeng jungi. Kendiat agani ka por akwat ye way long kami. Iway long kami iba Hadin jong ka jing yo ye ka jing penpau ka word of knowledge. Ka tin yo ka jing pentip. Baladep duwai na ka banta jong i. Jing pang ka badon ha ka met jong i shadam. But komta yin yo sngaw ye ka ay ka bau try le ha ka ne ka por. Ale shani kong. Ya tu ye ki ay ki bau try le na ka banta jong pi. Ki ay ki bau try open kia. Ale hang ni ale. Okay. Keren si kentin Argentin. Try ngawan na ay ngu ikut rat na marba blay jongi hakajeng stom ka jonga ngadon na kas sadem malumala tang bakawan pat kata kajeng long pathat entah ke kaman luka long kata na do menmit nga wi ba dengan sawan ane jaseng lu nama ngamti kana wi ba deng kata kajeng kata khamat ka ba ngam Sngewthuh ba mo ang sayang ti bi rasai yung to naman naman step kawan katanya perkat ngono da ngai lan hi manla ka por kajeng penwit pasita ngon penwit yang an yang jot ngan ki lek ngan lek bet kini seng mo ngai lek ba lek man wan Jangan orang ni kesel ibi deng, tu yang deh, tu orang kare ni leh kali. Dapat ya, pada kali melap kali suka bos. Lawan kawan dela ablas lembah, sawan mereka kali rin. Tapi orang snow ye kejing pada ya kejing penpa bo, belai orang hidai pen lek bet, kejing seng hidai pen poi. Nang wah pilih orang gini kejing. Tapi orang snow kejing penpa belai kejing pang. Kejing pang kejong nang, orang snow bah. Kejing kaya kalong kanyang niat kandiat kamu ka wan kejing pat kandiat kejing jatai kabalong kum ulu mo baka hadin kejing duai pis ngau kum no hadin jong kejing duai kini ngasong kata kejing pat ko fight no kum tu kandiat lagi long kum baka dum kum temental as ngau syai ba as ngau jatai ngai ngu utrai kisu jong ubala pen kaya yang amen ubala pen ai kalat yang abangan la pen poi buat ada pedang kejing ya kapan poi kan kejing seng yes nama kaburong kalong amen syadu ibam jukut amen amen hallelujah ya roh you try to late besok Idan sibun ke iban ya tu ke story ke jingim jongi. Na marga por kam sya andre tanggaway kalong. Latau kalat I kumbakan penpep no ia kata ke jing wan jong I sene ke jing seng. Andre ndai la poi sium bleu la penpau ha ke tin jing pentep ia ke jing pang ka baidan din ke jing duai. Along ko bo weng no ia kata ke jing pang bat kala syai kala clear kala kia kumba pio snow mentan. Tungin ai di tap ti bajam shaublay. Hallelujah. Kwa ban yo I ki kamba o try. But ke I ba try le ha ka ba kum kani ka ji seng ba ne ka por. Tungin shim ye ka Bible ka ti jongi in ra si jrong in ong lang ni ki ji duai. Tungin ong jam ablay. Ngai ngoi ka tin jome. Kalong ka jing ki ai ka do jonga. Ka jing ba mi ka man sim jonga. Kapan kuy ba kapan temai. Ya ke jimut je berkat jonga. Kum tang ap diang ke ketin jome.
haga jingmut jonga, haga donu jonga, but haga do jonga, haga tengu Jesu. Amen. Amen. Praise God. Bentangin ia pen kre ia laga donut ia laga mensim. Pinap ban fasten your belt, ban pendai bahai your belt ke jaka syong jopi. Kawai kalong ba pinom ki shane shatai. Kaba ar kalong ba yaki jimut ya berkat jopi kinom late shiki way pat ki kam ki dup. Henry pin ngap hai ke tinu blay. Bat ru ba pin yo mat yaki jingar ko jo try hagane kapor. Ngin ya pai bat ngana ke tin ke jo blay. Kitab jo Ecclesiastes kanong balay kot baningkong. Don ka aiom yaki ke baro. Bat ka por yaki jintumu baro hapo ka beneng. Don ka aiom yaki ke baro. Bat ka por yaki jintumu baro hapo ka beneng. Laya tu ang ni sepang ka por. Sepang ka ayom. Badru sepang ka bakut jong kata. Kapang bangan keren na kani ka fight no ski ka day sepang ka por ka ayom bat ka bakut. Pinskap bahaya kani ka chingyalap ba ka chingikai. Kermen bau mensim blay yalam ya ka balang ya ki bangay ba ya ki bom ngay. Baki bios ngau lang ba ka ka tin jo blay. Kinlong ka chingar ku na ka benta jong pilang baro. Haka jingkren siapang ka por. Siapang ka ayom. Bat siapang ka bakut. Kaya ka jingmut jong ka. Bat ka don ayu. Ban kren yengi. Haka ni ka jingiseng. Nakabanta ki bios ngau i kani ka kubor. Nakabanta jongi baro. Bat nakabanta ki bangait. Bat nakabanta ki bamngait. Kadan kubor yu nam ta ka por ka ayom bat ka bakut. Habang iyo iya ka ktin ka jo blay. Kaya tu yangi bin pa bin ya ka por bat ka ayom. Bat ni ju shem ya kani ka Bible. Baka hima Israel, bat ke Israel, kalong ka baje ka jo blay. Ngin pa ye ka por na Israel, ngin pa ye ka jingkran jo blay, ha ki Israel na do ka Old Testament, ngin pa ye ka ay ka bao blay don man kren lang ba kinong tulpa ki prophet, ngin pa ye ka ay ka bao blay kren lang ba ki brew ki jongu, ha ka testament ka batmay, Bat rungin pay kay bau blay don man kranang bau mensim jong u hagapor jong i menta. Kabenta kabaningkong bangin wan ban kren kalong. Kapor kabangi im menta. Kay gana kapor kabangi im. Lada pi bakla ban Sngewthuh iya kani. Pila ban syaino. Pila ban babi. Pila ban jotno. Pilaru ban long ke jingkar ku. Pilaru ban long ke jingkamen. Lada pi Sngewthuh ia kapor. Kabapi day ban le. Wai puay sembay. Ya bau bleu lebu. Kadan ka ayom. Kadan kapor. Baun say telung. Lada pi bakla ia kapor. Watang sitayaw hadin. Lene si benay hadin. Tau sembay unam long syuk bersaiso. Kidon kisaw ayom. Haga shisnam. But ki donru ki ayom ha ke chingim jo briu. Kapor jong kaba ke chinglong kunlong kena rang ba temen. Kadon ka ayom bar kapor ye ki jingtung jingtep ye ki mrot. Batru ye ki tagi jingbu jo blay ha ke pertai ke kren ye kapor ye ka ayom bar ka bakut jongka. Habang ipai yang ni kabenta jak kabaningkong bangin kren. Kay kapor kabangi immenta. Wi Isaiah wi tu ia kani. Haga kitab jo Isaiah san pursan lenon kot ban riu. Wong wat piau try kat badang la ban shem yau. To kot kerpat yau kat ba udang hajan. Marsin pliwang. Wi Isaiah lenong besan-besan.
wong kadede kapor ban wat yo try. Kapor kabangi imenta kadai kapor ban wat ya utry. Kajing don jo pi ne kajir seng kadai kapor ba pin wat yo try. Pila banong ala jiwat man kapor. Pila banong nga it yo blay na mada daw nga don nang ni. Pila banong lawat ngala jiwat yo try ngala judwai but kom tang ila ngait but what la kaya ngaru hakaying jong kajingat. But kay pat kabangan wat yo try. Nan pe yin ya pe menta ya kani kapang. Kabenta kabangi don kamang ni kalong ban wat yo try. Ban shashkori ka surga jo mensim jo blay. Ban ngap ka ka bau blay Ukraine. Namar hagata ka por ka jo try ka bau Ukraine. Wat tang si kentin ka bau blay Ukraine. Kan kala ya ka jingim jongi baro si jingim. Kani ka por bangi don hakani ka kalimat. Kani ka por bangin wat yo try. Nang nay shakmat kani ka por ban wat yo try. But hakajingim jongi kadai kapor ban wat yo try. Balenya ban wat yo try. Namar kat badang la ban shem. Kot kerpad ya u. Kajing kali kalong hatu don se kapor bangi mlasyu ban shem yo try. Kadon kapor. Bangi mlasyu ban shem. Bangi mlasyu ban yo. Wada kajing kala ka bamut. Dan kibriu ki bam mlasyu ban yo ikajing kala bamut. Lada kele kai. Bat kimuat akapor kabadai. Kajing pen kia. Lada pi muat akapor badai pimla ban yo kia. Lada pi kwa ya kano lani ka jing troy jing kta. Lani hagida kipor jong ka jing troy jong pi. Lani ki jing pulei. Lani ki kam ki jam. Ka don kapor ya ki eke baro. Daya Lord jong gani gadau ladang imes ya ka ladang itu no kan wanra ya ka jingdu kabala banlong jiunam bat kabalaru banlong bom jukot ikan mau kpor yo noa habau lesnagi yingling chispar po snam ki breu kim tre ban wan chike yingling daladei kpor bau slap ulahab bat ke yingling lakang baro ki kwa ban leit Henry kapor kam don syo. Baro ki kwa ban lay ke yingli unawa. Habag lesdang ban slay. Henry don ubriu ban brat lasyo ban rung. Hagada ke yingling habala kang yeka. Kadon kapor. Kadon kapor. Kadon kapor. Hangning iyo ladangin puli naga gospel ka jo Marcus. Kalenong kabaar paway. Ngan wan menta siya katong kabangi menta kani kapor kabangi menta kadai kay kata kapor kamday setia kabangi laban le kat baman lani ban sekriplay kat baman lani ban kentaj ya kaktinu play kat baman lani ban halaga jong kaman lani ban le kai ya kay kabangi la Sngewthuh lani ban buteng lani ban tray malumala Lani bangin sulong pejak plem-plem kamdei kumta. Ngin ya peit no Lukas kalenong ba arpaway. Bat ka dekot nadu ba sipaw hadu ka ba katpra la to hakani ka Bible. Kani ka por ka bangi Jisu ya tu ya kani wang kadak bat ke jingsha jinjar haga pertai. Habagi senran ki kali try la nog da ka por men penyo pat hima Jaki Israel. Lano tagapor kanjia. Lano memen one pat ban sensyar. Lano ki Israel kin yopat. Yagata kahima ka joblay. Kabakren syapang ka jing. Ka jing sensyar ka jo Jisu. Ka jing sensyar jo Mesaya. Kabakren syapang kata. Ka jing sensyar jo blaya Israel. Jisu ang kata. Kanamla banjia. Lemda jia shua. Yakini kipor. Bat kini ki aiom ki badon kam. Ong kum ni onda kum tau la ong ki. Kajat benriu kan yeng yele. Bat kajat benriu ke himaru. Bat ke hima. Kita ada ki por ki bangi menta. Menta ka bapidang syong. De ke por jong ke jing yele. Kadai ke por jong ke jing yele tma. Ke por jong ke jing snam. Ke por jong kata ke jing penjot iway yai way pat.
Yos ngau ye gatma ba baningkong tma ba ar menta ka kiwin ban yo ye gatma ba kabalai menta gatma po Ukraine ba Russia menta gatma jo ka NATO Persia ya ka Russia but menta ka Russia kan wat ye ka jirap na po China na po Iran wat na po North Korea but ap ding jong ka jile ka Amerika ka Kershan ba ka NATO countries ki Kershan ya kani ke Ukraine but ke jinga kun ba ke jinga le I kumbakan sa penka ya kata ke tmaba kabalai ka jingyap ka bakraw ka bada ki po wajar bada ki po billion bada ki spa billion kala ka pertai hapo Russia but ru ha ka spa ka po jogi nuclear but ki tier ya letma kita kidai ki jingchia na lor kata ki don ki leno ki don kata ki jingele tma ha po Israel lengba Hezbollah lengba po Gaza Strip lengba ha ki to ki Palestine but ka Iraq ru kanamla ban shong kalikti klem de takti Israel na gapor shigapor but kata kidai ki jingkon jile ki jingkan at jo ki India ba ka China na gapor shigapor ka India ba ka Pakistan na lor kata yo I gatma po ying ha Pakistan ka don ka jile ka ba kraw but kom ta ki wei ki ri ki ba don ka ta ka chinkan at ka ba kraw ka jile ka ba kraw wadru hagari ka jongi ka bang im ngim la lach na ka ba kum ka ni na Lord ka ta ka Bible ka ong ka jingkan yu jumai ki ba jur kin long ru bat shibun ki jaka ki nem sniu bat jingyap temru bat kin long ru ki ege ba shirkai bat ki dak ba krauru na beneng yos ngau yo jumai po Turkey udon tang sau pu san sekon uwan ban pen ki bat ki breu da ki sau pu san ajar tame ki yap hagata klemat na loreng ta ka jingyap ka nang bun la wan biang ujumai ubala ban pen ki wat ya ka Delhi hakini kitayo baladap nang tau jumai ubala manai ka north east bakan sawan lano kamwan kibriu gila banong kanom chia Henry kala ban chia namar baka Sngewthuh kalong hai bun ki jaka kan long ka jing kenyu jumai balada jia shisha bau jumai unjia north east kumbayatu kiriu start kan wan kum gato ka spasnem kaba spasnem kaba menore hagatau jumai ba uban ki ya kaban pen kalai ya kamadan lum ban long lum bat ya kilum ban pen long madan bat adu katnu ka jing jong ka pertai bat ka jing jong ki briu hagata ka por ngiduai bat ngim kwa bakan jia henry ngim la ban bat la dagata ka por kan wan nang tangi yo ka Bible ka yo tu Henry shuai kini ki ege ru wang kin kem ya pi bat kin pen shitom ru ya pi kida aino ya pi ya ke sanakok hagi ying bandi kida leit lam ru ya pi ya kemat ki sim bat kinong sedsyar na ka benta ka kerteng jonga kan jiru bon kem ya pi on set patok on ya lam kinong bishar but on pen shitom ya kita ki breu ki mamane ya ka kerteng ka jauh Jesus Christ ta gadai habang ikren ng nepo mekalia ya kata kalong samut kalong bompoi perkat bat ka bomla ban mudur komno kin set patok yangi hang nepo mekalia komnon pensitom ya ke jing mane blai hapo mekalia lani ya ki benta jo ka North East India na ikren siapo jong ka benta ki state jong ki India ki bagi pastor bat ki bangai ki la syaset petok ki babon jaka po Uttar Pradesh da ki spa ngot ki pastor ki la hap ban syaset petok kata gadai kabaji hadu menta kadang yak kata ban jamin mio ngin ngiyo I ka bakom kata ke cingcia yidang yo snawi ke cingcia po Chhattisgarh hau benai January hakabaki tribal kila wan ya ka bantur ban penjot ban atak ya ka ying mane jong ka balang Katolik bat ya ki Kristan ki badon hang tay kila kenyu kila petlut shiki jaka shiki jaka ki ba khamshi jingai nang ta kala jia ka por bahagada ka por ngapoi po Chhattisgarh ka balong tang lai po kilometer na ki jaka ka ba lawan ka jing tambor ya ki Kristan
บัดคำลงก็บสุกบันอิมมังใจและยาลำยังอาบันเล็ยาลับกะเล็งกิตกิจกาคงบันเยวพราดลิกิจกาและเล็ยสงวทั่วชายก็จึงคลุยจงกเม็ดกับบัดสงวก็มันชูวานุบริวบันชูเกมบันชูตีดบันชูปนิยบกตากระเดยก็จึงกันอาดวัดกิบริวพอชัดสการพอไรปูร์กิติบยังอาบังอันเล็ยกตากระเจกากิองก็เบวัดน้ำเล็กน้ำมาคำละบันลองดังมันตาชิตเอวกระดอนก็ยังทอมบอร์กับคราวบัดก็ยังชาเกมบคราวบัดกินนี้ก็ดังวาดบัดก็ดังกว่าบัดเป็นจดยากิตากิคริสตันกับโปรแกรมละเดฟิกซ์งาบันเลนเดลปอยชเตสงทุชิชัยตะกิจิงเอเต็งกับภาษาอากิจกาสะวันกิบริวฮับเดเปย์พาบัดเต็งกับลองจีเซงฮับบันเครนเมียนบัดกุตาวนองเป็นกลากตีนกับตีนินดิวเครนคำจำนามาริโอกิอสโนกิบริวบาวันอุนองเวเดชบาร์บัดคุมโนกลาบันเชียกิบักคุมกิตายีวันพวเมฆลียงอิมสงทุพิชองอังเตยงเครนสปังกินยันจาร์ยงคริสตันพินอมสงทุกตากระเดยกจิงเอกับลาดาพิมเป็นเครลาดาพิมสงทุยกับปอร์กันปอยกับปอร์บักันดีร์ลาดาวันกันสันกันยังเป็นชิตัมลาดาวันกันสันกันยังชาเกมลาดาพิสงทุบักิพาสตอร์ยังพีเลชาเซตปะทักบัดลาดาพิยอสงบายาวตาเลชาปนิยบลาดาพิยอสงบายาวตาเลชาริงบราวเลชาเกมเลชาเป็นชิตัมคมโนพินเล่อกระตกจิงไงกับพิพิงไงงาดังสงับยังเอาไว้ก็จิงลับจะไว้พาสตอร์พอไชน่างาเป็ดบากักตาอีดานูจงาอุดรกัตากะเฮาส์เชิร์ชและนี่ก็บาลังหักยิงบักิจุวันบันยลุมลังบัดคมตาละโยบันติบเดกิโพลิตบัดกิละวันกิละโตเกตโยบัดดูเดกปอร์ชงานชูกิวันยากบันอินเทโรเกตบัดบันยเครนบัดบันวาดและนี่บันเป็นวิทบันเป็นทุดบัดคมตาชิบูนกิดาวพิธีเกย์กับเชียชิบทีบเกย์กับเชียฮัดดูบนิวพาสตอร์วังงี้ลองจีเซงมันตากับสกิวเบลย์งิมทิบชูและสกิวเบลย์งี้ดังยอดเนี่ยบันลองจีเซงน้ำมาร์กลาบันเชียกันนูกิจิงเชียบันชักเกมยังงี้บางเงินเลยชิปตอกงิมจูลาบันยาทูลป้าบันองละสนได้งี้เนี่ยกันดูหากได้สกิวเบลย์งี้เสียกันดูงี้ทะเลคุมตาก็ไว้กับสกีจิงเซงกับสกิวเบลย์บักกิปันลองจีเซงก็ได้กับบักคัดดูหากจิงเซงจงกีบอมลาบันติกนาไว้พาสตอร์กับบดังช่องอังตาวังงาลติกนาบังอันชาเกมฮัปโปจงออกโตบาร์นามารกจิงวันยุกิ police บันวาดบัน investigate และนี่บันวาดบันเนี่ยบันวันติกิ spies กิ CID ฮักกีบันโยเยกตากจิงลุมจิงเตียบกับบลเชอร์เคบัดชิชาฮาวบุนายโนเบมบารุชาเกมบ่าวชาเซตปตอกคันไดสเนมเคลมิโอจามินบักตากระเดกจิงเจียกับลเจียฮัปโปไชน่ายิลาบันองโอ้ฮัไชน่าโอ้ฮันอร์เกาหลีโอ้อิหร่านโอ้กิจการคอมมิวนิสต์คันทรีโอ้กิจการมุสลิมคันทรีก็ลองกับงี้เตงิมเลยกะไลลูดก็ secular state ฮัปโปอินเดียคำเลยและดับพิมสงทุยกับปอร์พิลาบันองกุมตาเฮนรีกันนี้กับปอร์บางอย่างลับยาพีกันได้กับปอร์บาปินเป็นเครนามาร์กเอบกับไบเบิลกับยาทุงนี่ก็องคุมนูชูงันปุลิงันสับไตได้กับปอร์เฮนรีกันเป็นเชียร์ลาดยาพีกับบันลองกับจิงพลานามาร์กตาตุกดจิงมวดอะไรกันดอนูดบอนปุสันปาคุมนูบันยาไซดานาบังอันอายปีกฉันตัวบังอันยสตาร์ทยกับบักิน้องยาเล่จงพีบาโรกินอมละบังยเซเนียกเลียงและในบังยสัตกเลียงดูไอโฮเบลย์อุนไอปีกยสตาร์ทบังเครนยกิกทีนกับบัดเดย์ดาวมันซีมโคโจเบลย์นามาชิบุนกิเบรลกินสวรรค์บันเข้มบันวาเนียวาดองบัดรู้ยกับบันเป็นชิตัมออนไอโนรู้ยพีวัดฮักิดักิกมีกิกปาบัดดักิปาราบัดดักิกุรบัดดากิล็อกบัดยากีบานาพีกินเป็นยับรู้กิกุรุกินไอปารากินไอกิล็อกกินไอพี่อีกุมโนวัดตั้งให้จิงเชียโจโคโรนา
hap deng jong ke jingpang corona om don shiparam don kemim don pam don lok penyeklat bet quarantine bet bat kata ka dei ke ba ngio I do ke sign om la ban ong mano penyeklat kang lockdown hang ni hapo ka state Meghalaya bat akarindia ba ka pertai bat om don banut shu ban maneblay la da lej lom ji seng yong ai rang ba shnong la tiepไปอุลาคังบรังบาชนองมลงชูบันยคอดนเวยิงช่วยกันยิงติงยรังบาชนองติงยกบอดสรการติงยกตากจิงชามานาติงยกตากจิงชาเป็นชิตมคมตาละชุคังยิงมันนี่ดอนเลยกินองยาลัมบาลังวัดอับลาปลีก็ยิงมันนี่รุกิมแตรบันเป็นลองกิองเงินผ่าน permission ชัวนา SDO และนี่นากระทรวงการนา DC บางยินโยบันเป็นลองโยบาคุมโนกันเจียและดังยิเป็นลองและก็เป็นลองกะจิงสงกองงูฮอกกะจิงสงกองงูอาญดูkata-kata Henry Kim Tip baga por kan poi ba om don kam shu ye ka license ka permission ka baga jing script play ka long what about ki sipai kin one ha ka jing khang jo pi haban tu I play na mar ka dei ka por bar ka dei ka aiom ka ba pimla ban ong ba kanom jia po Meghalaya ni India ngan Sngewthuh ye pi kata ngan pendep ye ka dei ka jing pulai nang tawang kumno kin dondu kiban penyap ta ke kerteng jonga Henry Weiru snyu na ke klei jopi inom jano inom hap klem ke jing tip oblay nang ta da ke jing yai ne minot jopi pinri pen im yala ka men sim ong lang baro da ke jing yai ne minot ngan pen im yala ka men sim da ke jing yai ne minot ong baro da ke jing yai ne minot ngan pen im yala ka men sim mentang a one sugar point kabapila ban Sngewthuh kumno kan jia po India ba kumno kan jia po Meghalaya ba kumno kan jia ya pi menta house nem arajar khat khandai ka BJP kalabu aga manifesto jongka bakan penlong ya ka state ka India ka uniform civil code ka an ka banlong tangkaway maka Nadu Delhi hadu kishnat bagi jela jong ke India baro. Bar ki ei te ki an ki ban penlong ya ka wei kaniam hapo India. Bar ka ban kta ya ka nei kadai ki Kristan. Kan kta ka wei kaniam. Hagata ka wei kaniam kani ka an ka bala dep ban pen sapen ban pen trai kam no ya ka. Home Minister hi ula ai ka ching pentep ba un sa plining kong hapo utaran shal ya kani hakini ki banai ban sawan ban pentray kamno yani ka an wat la kani ka an ko ong ba kidon ka bor ka bagi jela kila ban pediang ne bala ban nom pediang on pentray kam ya ka suki Henry Shin bala pas ke parlimen ba do president jong ka India ba Shin bala implement ya ka nono ka bill ba ka an kala ban long kam habaro ka wei ka ri ka uniform civil code ban penlong ka wei ka niam ban nom shashu yo pastor ban pen yo tho akabalang ban nom shashu ban ya tingkun ban pen kalawa dia ka judge nang ta kan ktaru om nanggata kan ktaru hagata ka jinglong ya ka wei ka culture ngingi don lagi jong ka culture hang ne po khasi jantia Meghalaya jongi Henry bala priang ya gata ka UCC ngin haban pen kalaya lagi jong ka culture baro kijing kenjai kijing ken niam baro kindu kno bat haban embrace ban bat ya gatai ka an nang ta kandon tang ka wei ka ration card kandon ka wei ka election nang ta ngin yo I hang ni ka jingta ka ban semi ka long ya ki jaj ban riu jong ka India namar om dei tang ka Meghalaya ba don la ka culture baro ki don la ka culture ka jinglong jingim bat baro ki jaj niam ba per Henry on penlong tang ka wei ka niam hapo India Bat kata ke jing le kenang, kadai ke jing ke ba krautam na baro, kadai ke niam Kristan, ke ba mot la kumno, bat pen kuit no ye ke niam Kristan na po India.
เป็นโคยโนเอกเนียมคริสตานในอินเดียบัดกตากระไดกะจิงเชียกะบังยิงยฮาบันยคันโดมันตากะไดกะไดกะปอร์บะพินฮาบันเป็ดมัดและดาพี่องบางยินนมาดอีกจิงเอหังเนพินมาดมาดูบารอชกตายกิพาสตอร์ละไอเดกดิสคอนซิลยกซาร์ติฟิเคตมาริชไลเซนและในมาริชซาร์ติฟิเคตบันเป็นยโทยกิคริสตานปาราคริสตานกันนี้ก็อ่านกันมชาชูสกัดโนอนมดอนชูกันจิงเป็นยโทให้กิบาลังคริสตานบาดาบเจียกุมตาสกัดโนพินเตยกิยิงมันนีกันวันก็ objection กันเลยบันมันนีกิไว้ปัดกิบเลยอนมโย permission ชูบันลงเจียลับอนมดอน permission นามาร์บัดเดบันดอนตั้งก็ไว้กันเนียมmentakat bagadang long secular state ngidang la ban kren lai lut henry om ki wei pat ki state ha ko wei gri india ki bala kim khai ha ko por good friday la wan ya ka ban khang lat khang lenti ban pen shitom ha ko por christmas la ha ban shayap ha sha ban pen jot ka ying ka sam ha ko por jong ka ta ka jingleเนียมคริสตานกับเป้าบัดกับดอนและยาเล่บันเป็นดูโนมันตาวันกับกุดไฟรเดย์ยาเล่บันเป็นดูกับคริสต์มาสและเป็นดูชัวกัดคุมกับไรกับได้บันลองกับคอวันนันเดย์กับบางงี้มันตาเงิมชมสงทุไองี้ดังประคัดเลจีเซงงั้นเลจีเซงกัดบางมันเดองพาสตอร์มาเลยมันจีเซงบุญคำบุญคำบุญคำบุญคำกันปล่อยกับปอดผีกว่าบันเลจีเซงพี่น้องลาบันโยวันตั้งแต่ล็อกดาวน์เป็นมีกอ่านอยู่กับสรการบ่มลองชูบันรวยก็เวกจิรวยมลองชูบันรวยกวยารมลองชูบันเป็นบัพติสต์ริวมลองชูอีกบันไอจิงควายทรายมลองชูบันเล่อมดอนเวรุบันนูดชูบันเล่ยกตาkitaได้กอ่านอยู่โคโรนาเฮนรี่ก็ได้กสงิวจงกันได้กอ่านบันสมีบัดกับบันเสียฮักกันนี้กรีกจงอีนมาได้กดาวพิมละบันชุชิมบ่โอเลเซกัดบันมีกระตังอะไรยับงำดอนชุลาตเมนเมนตาละ implement ยากันนี้ก็บิลบ่อนเป็นไตรกรรมซาบันไอส์ยากิสเตทบักเจลาดอนกิบัมปัดเปรียงกิดังชิมปอร์กัตัวกันนี้ดอนกิบลับเปรียงละเป็นไตรกรรมโนยากิบัดฮับเจียคุมตาคุมโนกจิงเชคริบเลย์จงอีกลองkali ala day nga shakri blay nga lanem man play o jisu patok nga lanem ban play o jisu shaki way pat nga lanem ban wan ji seng la da mana bam day ban long ji seng kumni kumno pin le kat bo pastor dang yalap shakem kumno pin le pin pai din no na mar ka daga an ka bala pen mi shakem shakang ki yumani msha shu ban le ja ke ji seng hato pin duai blay hang no kata ka day ka por kababihap ban Sngewthuh bagani kapor bangiyem menta kamday shu kapor bandang yatu kai kana yakai kabam mensua kalapoy menta ngidang kren yakata kan new world order kaboong baban wan gani kan new world order lani ka pertai baro ka way daga UNO kan rai bon penlong ka way ka pertai jong ka jing sanshar ka way ka pisa ka way ka niyam way unong sanshar bat komta ka way ka ri kan sajia shwa magata kan poy hai India land e pas no yaga an ban pentre kam yaga ne ka UCC bakan long uniform ki kot baro bagi jingle ha ka India shano pin petri shano pin petri bat komno pin jubab yaga ne lada ke jingai jompi kam long ke scam lada ke jing IT lut jompi kam long ban IT lut show try yap nem lada pim kot jing mot shishana do ka donut ban bod yo jisu lada pim kloy ya ka ban len ya la de ban bod yo jisu lada pim kloy ban rayap aga ban shania yo try lada pim kloy ban IT lut kumbadai ban IT lut kat no ngot ki kristan ki bala ban yeng ha ka bakom ga ne ka por jaru bayai ne adu bakot on yo alaim ang Jesus Christ kapor kabakum gani kalawan ha khosiu jongi ha khmat jongi bat gani ka an kalasdang ban trekam shen on sapriang de ki state
jong ke India la ke jong ke state ki ba kila kloy walang yo snow ki ong me khalya nom pediang hang no pila ba nom pediang namar pidang bam ye ka spa jong ka Delhi bat ka sarkar kami shano pila ban bat shano pila ban nom peniad hang no pidang tikna ba ke jusen shar kadai ban riu blai ba ke no sen shar kin chepting yo blai ki no sen shar kin ha ban wat tang ye ka buram ye ka spa bat ban pen im ye la ke jong kamet bat namar ka daw kim salia wat ban ai ye la ka ri ye la ka jaj ke kenja baro kom ke jing ring brau haga ta ka an ka bon se pen mi bat on pen tre kam nang ne she khamat kani ka pertai bang im wang no ye ke yit khamat dum jong pi wang no ke yit Sngewthuh ka ba leng kot jo pi wang no ye kita ke jing snow thaj ke jing snow wek ki ba pim la ban yo I chai yo I no kani ka por ba pi im kani ka jing shakriblai pidang la menta ngan ong biang dang don ki briu ki badang jai tu ban le chi ke ji seng ai đào bún cam mà yiêng xem ki cam ki jam wat spa wat po nang tai ki jing trade jing ta ban ki babon ai ka đào henry phim tip bala da pi kwa ban wat play ru pinomio bat la da pi kwa ngomol ban ong ba pi kwa ban shakri play ru pinomio pi kwa ye ka ban le chi ki maneru kan poi ka por ban nam la shu ban yo ki ba kom ki ni ki jing chia ki wan ban chia ha ka arpu santarik upnai balai arjar arfulai kaladon ke jing ki ke bajur po asam dagi po hajar ngot kiriulum kila mi pertai bat kila panpawi ke jing persya banong bakinog no kiriulum ki bakalaniam na ke jingai jong kiniam riulum bat ki bakalaya lagariti baganiam ga dustur jong ki ken nom ken shuttle tribe shu Kinduno ye ke jing itu shuttle tribe ST. Kamun adu ke kam ke jam kinduno ya kata ke special kota nam ta ki ST. Kanduno bar kani ke tau ye ki Kristan. Ka jing tau jong kani kalong lada pikala Kristan. Pinduno wat ke jing long ST. Wat kata ke privilege ka kabu bapinyo ya ke kam ke jam ha ke hima sima ke kam ke jam ban itu ya pi kum kita ke jaj ben riu ba kerpang jong ke ta ke state ba ke jela ban yo ya lagi jong ke baha ke benta ke badai biang ban yo kinduno ya kita baro kalau poi menta pliang ja lakni saya ke pliang ja bat ya ke ja ban bam om yo shu kindu bat kam bat jam kalau dia ke por bau Paul, Apostle Paul le jalap apa Tesla ni, lai tayo le jalap. Bagi beriu berkongu ike jing jalap Paul, kila syabe na ke kam ke jam, kila syapen syutom. Paul setok ini ke syuti wang, haga berkot pin haban yang scam. Namar, walada pi yapru, pin semipat, ki badang imon pen kaladur, pentingan ye kini, baro akibangai, balada ki syak yapru melelei, ki syak tangan melelei, balada ki jenjaru melelei, namar kita ke sengi, pin se syembat utrai, utoi ke syiti jong ke jing pentingan borobor, syak ke Tesaloni, utoru cepang ke jing mi jo Krislam ler, haga Tesaloni, bat ru bakin Sngewthuh ye kata ke por, bat ke ya, bat kata ke jing penjot habakawan, namar bakin nom day ki briu ban yo thia, lem ne kim day ban nong khunlong, lem ne kim day ban nom tep. Ke kamram jongi ki nong sharai, ban ye tu yo pi ke jing shisha jo ke tin jo blai. Kum no ngit le menta, kum no ngin long. Kan poi ke por ba ke jing yo tho, kan long habari mlashu ban yo tho ke bapau. Batang utau berkeluar ban penyetok dah kekut, utau berkeluar ban penyetok dah kean, ulah ban le ye kata. Henry ban yetok haniam balang do pastor onom aibor on wenglut ye ka marriage license baro namar kam tre kam shu sisin bala priang ye ta an kala yap lut baro ki we ki an ki badon hapo jongka bat kala yap bat kim tre kam shu baro badon license tre kam shu namar layap kata gade ki jingim ka bangi im menta badai namar da gadau habang apay ye jingim jo ki Kristan I kumbadang don ha kabadum nang Sngewthuh kampat syai ke sengi
haga pertai baro kani kadai ka jing khot ba kani kadai ka jing chia na Lord kata ngindom laru ban klet ya ka waine ka jing chia ka ba krautam ba ka don ru ka por jong ka jing thena buk yo man sim ba khot haga ta ka por kani ka por ban the buk yo man sim ba khot Habala teno yo men sim ko ikam jiga apostle kale nong ba ar kat kot ba khat sao khat nyau hadu ar po sao la ya tu ba Petros wang kumbala ung jowe la kiski ba khadu on teno book yo men sim ko ja lor ka do baro bada ba kiliop diang yo men sim ko haga skip Pentecost baro ki jis par po ngot kan tai ba chendrang ge bla yop diang kila yalap yo Jisu kila yai ne haba kumta usim la neu pat neru ula wan ban pensitom ya ki Kristan hapo Jerusalem hapo Roman hapo Rome ban kem ban pensitom ya ki ban penyap ya ki ban tang ya ki da keding haba kila sanar fna ya ki martar ki jo Jisu ki bla syak martar sanar fna ki sliu da keding na siapa kading ka bam ki yat yong ki ka kleng ka hap kum batang ki dom rat bar kum tau briu im hang ni ka yat ka lahap u briu dang im ka ne ka ding ka bam ka kleng ka jaw bat teng ka simpor hadu bau to briu shisngi bat chimit teng ka to ka kleng ka to ka ding ka dang bam bat kum tau su u jenjar u kordet henry bon na ki kim shom la lenno yo Jisu wat hadu kata ka jing penshitam ngi menta tang shuprung ga kti khendiat ngim yo thia shu Henry ki marta ru Jisu ki shatang na kejat bat skiski ga ding ka bam bat kumta ki yap kordet hadu bamla ban batai shu dan benjong kila ai kila bread shaka so sing habo sing bla pen shatngan kila wanu sing la bam kni ka kami ka rai kunlong hagata ga jing pen shitam kni e kunlong sing bam ye kunlong bat jan banep ye ke kemi yok pa bat ye kit samla ba mangta ki ha ban yasha hadu bekot bagata re gi sha shitam jong ki Kristan ka balang ka banengkong bat aga spasnem ka banengkong hagi to gi por Henry ki don yo men simba ko jo blay ki don ye ka bor jo blay ki don ye ka revival jo men simba ko ki don ka jing tray ka jo blay po jong ki ka bahaba ki pe ye ka jing yap kim dom shikinom shepting haba ki pe ye ki nong shun kim shepting haba ki pe ye ki jing mau sing kim shepting ka ding kim shepting bat ka white lam kim shepting na mar ka jing I jong ki yo Jisu kala palat ban ye ka white lam palat ban ye ka ding palat ban ye ki sing palat ban ye ki ta ki nong pen shitam ben hadu bakin ay la ka jing em na ka bantau Jisu Christ ong hallelujah kata kadai ka jingat meneng yo snow ya ka jing I ka jo Jisu mentang ong pat kat no pi yo no Jisu om tang ba pi shukala ba mot pi pen pau jing I yo Jisu am Henry pin I yo Jisu hadu ba pin yap na ka benta ka kerteng u Jisu Christ hadu ba pin sha kran ban na ka kerteng u Jisu hadu ba pin sha being na tau Jisu hadu ba pin sha kam na tau Jisu hadu ba pin sha kordit na ka bentau Jisu hadu ba pin long teli haga jingem na tau Jisu hadu ba pin dolut ke baro na tau Jisu pinam don jing shepting berkata kadai ka jingat ba ka jing I jong pi yo Jisu Apostle Paul wang wai ban panya klat yang ana ka jing I yo Jisu ka jenjar ka lanot ka sipa ka jing yap tangan ka jing kreat ka jing shed la ni ka white lam la ni usom la ni kino ki balaan panya klat dalai onam la ban panya klat ya ka jing I jong ana o Jisu kata gadai ka jing kren ka ba pidon na emban ong ya kata amen holiday ka jing I yo Jisu dan bring jo pi ding teng pi long Kristan tang na poi ka por ki samna poi ka por ban shim yo tanga ba ka tanga tang bala mon e yo te briu mon e te ka briu pano na ka balang pano na ka jingai like man blai tau ang te pi yo Jisu kum ta pi dang I yo lo samla bat ya la ka samla palat ban yo Jisu pi ya mino na ying pi ya pet ki big pa ke yam chino ki le na mar la le bot samla la le bot show ba it but kim tep ka egi jingai kom no kalang kom ka tang I Jisu
menta basha kren ben hapo ka jing trai jing ta ka jing yo pi tang basha kren ben pin thut no yo Jesu tang namar ki kur jong pi bak ba ying sem ki kren ben yo pi bisa mar we namar ba pingai pin len no yo Jesu Pinong bomdon bekerjaan yang la dengan niap manoban tep yang la da jia bangapang manoban sumar yang habai mei pa hinga sem kila ino yang namar bangalangai Jesu un sumaria pi aban raikot lem kum tala da pi perkat ya kata ke jing skot ngen skot ngan yo ko pertai pin len no yo Jesu kata kam don jing mentoi ban wan wa ga ji seng mentam don jing mentoi Mdon jing mentoi la da pin pai din ha wei ge ski na mar ge jing e jo ge jing em mdon jing mentoi ki to jing la ji seng ki to jing shim delicate ki to jing wai kali sheneng sharum ban la ji seng ban yer wai ban yer tem ban yer shat la da pi dang len yo Jesu ha ki por jing e mdon jing mentoi sebe lenoi kata kadai ke gospel kata kadai ke jingalap mano banong yo pi ban wan yalap ban kro ban kjor banong Jesu wan se pile kom nom norum lele wan se lele la da pile shile ke bible kong la da pi le persya men sim jo blai men sim blai unom la ban kren shu yo pi unom la shu ban kta puk shipuk pile puk shipuk pi pen mong pi jan tot pi kan jat yo ding tendung But on last year, ban boy sugar tongue pin yap he day. What your soul, how open shitom yaki Kristan, haga jingek baneng kong jongu. Hadu bo snow baglong baday, Jesu ang soul kab men kan jat yo ding tendung. Piti boy no ding tendung. Piti boy no ding tendung. Kat kom ga jimatai ulong tau ding. Yau bala ju discipline, yakimrat, yakimasi. Ya kabala ju discipline. Baru tahu de uding ubala ju dong yeki hagata gur kom ban discipline. Baru de ubad nepa. Baru de utau ding ubala da undei hakimrat ompat lelei. Lada kimrat lada ubriu kan jat persya do ding. Mong yalade. Yap yalade. Bau tahu de uding. Bat komta Katau yau Jesu Christ ladau Jesu wan ban kra ban kta ban penim ban kren yapi penim ladang ye le persya yau Jesu kadon ka jingyap ka ba kraw ba ka jingma usol wahab ban kala ka ba mot bat ha ka jingkala bong me day try nga wan ban kala ka ba mot kata ka day ka ka bang yo ya kata ka jing syakri blay ka day ka por para bangay bain babim day ban le thai le swai Let's say if you don't tanggalok haying kabar should die ni man kapor pi kwa shukri blay die ni but don kita kiching jia piongan pai di no tangi kalok haying pimla ban ya sha tangi ulok haying mla ban ya sha the one kiching e kabon kom no pin ya sha kiching shukri blay ka bible gong ani Wat ka kami pakin ay ya ka ban kem. Nanta ka para ka hinmen kan ay ban kem. Nang tanam ta ka kartang utray. Pinhaban siya ya bro. Siya yap. Mentala da wan ka kon na ukon. Juwan ban pen berngam bersit wan ban le kinoy bam suday. Oh pastor. Nga haban pa di no amlong siya sa kriblay. Ngam don jing man toy siya. Kijinge aying jinge. Dumok kita kijinge bodo. Mdan kam ban yo tu jinge kum kita kinom dai ban pen pai din yo pi namar ki jinge wada bon shim yo pi ban set batok ban penia bro pi ha ban bod yo Jesu palat ban ya ga jinge ka pi kendo menta tong amen ya kata hallelujah kata ka dai ka jing shakri blai ka bakat kum ka jing shakri blai baru blai kwa ik te ki breu ki ba kum kita hagane gesngi ngan kren mentaj pang ka aiom Ka aiom ban bet bat ka aiom ban ot. Kadon ka aiom ban tung, kadon ka aiom ban ot. Ngani pait mentana ka Jeremiah pralenong. Kalenong ka ba pragat kot ba arpo. Jeremiah uyeng baru kren yo pait ba Israel. Kabalong ru ke jing kren nam ta jongi. Namar baro ke jing to ke Bible. Yamla banong o ne kren New Testament kren yo Israel kam day shu yangi. Kata day jing bakla bakraw. Le dan no bri bong kumta kamodu bakla.
ke Israel kadai ke baje jo blai baro ke pertai kan pe si Israel bat ya ke tinu blai le kren si Israel ke ba kren ru yang ngi menta bagi ha ban Sngewthuh Khongkrom ni Jeremiah wong kum ni ka aiomot kaladir kalyur kalawai bat yang ngi om shom la pen im Jeremiah bo pe si Gibril we i gwe gi chinchia wong ka aiom ot kaladir habaladir ka aiom ot kemut ayu pi ginong rep habaladir ka aiom ot menta bi mut ban khay yo so ladir ka aiom ot habno slater pat pingor habaladir ka aiom ya ka ban tep ka habno mar sinra ka hab ukba mar sin dir ka aiom ot u habno shmadan Melayu ban tep atiar ka aiomot kaladir ka bamud om don je ka shu ban bu yau kuba hatiar ne ukau hatiar habaladir ka aiomot lenoi namada ka dau ka por jo ki jingot ki lej ban ot po shitio po artio la khenyu nong rep ban lum ye kini hab lum la da don jingtung po ka kandau la dam dei ban weng na ka ta ka por badai un put no po kandau ru habaladir ka aiomot Bat kani kadai ke cingim ke jau briu, la dau briu la dir ke ayom ot ke cingim. Mentoi syu, la dau briu mentau la yap no ha ke pap, ke bamut ke tak ayom ot ya u ke la dir. La dau yap ke pap, ke ayom ot jeng u ke la dir. Bat mendon je mentoi syu. Nanta kalyur kalawai, hablawai kalyur pin bet sembai mlong syu. Pin tong jing tong mlong syu. Kitong jing tong ki bare ban tong ke pol yur, hablawai kamut mlong syu. Kadon kapor ye ki ke baro nang tangi o iyang ni ka Bible ka ya tu shu Khongkrom ni namar bat yangi om shom la penim upen kot ini ke ktin yangi om shom la penim kayom ot kaladir kalyur kalawai yangi om shom la penim ka tau ye ka mensimu briu la dau briu la yap no kayom ot kaladir kamot la yam no mlasyu ban ya lap yo tu briu Wat lei si jing tep ye kaban yam ye kaban kerpat mdon la chu ban pen im yo to briu haba gal yur kalawai haba ki chi yalap kalakot mlasyu ban yalap mlasyu ban yalap haba lakot ke jing yalap haba gal yur kalawai bet sembai kum no yalap kum no kan poi ka por ba ki chi yalap kan kut no kan poi ka por ba kan trei kam shu kan poi ka por ba ki pastor ki nong yalap ki bangai ki mlasyu ban yalap hakane ka pertai Namaru blai un sejit ye ki Israel kumba shilak sau put sau hajar ki Israel kita ki man saya lap hakada ka por jo ki jinjan jarba bat ka ya jo ka balang ka lekut habalekut ka ya jo ka balang baro ki bangai baro ki nong ya lap ki pastor ki bla sha ino haga jingrong no ki bangai ki bla sha ino jingrong no ki mlasyu ban ya lap mlasyu Ublay ula paino shiki Israel menta baga jialap kan long no ada ki jiu om shu da ki gentil ki bla pen kana Jesus Christ kayom kan sepoi kayom ot kaladir kayom ot ladir kal yur kalawai yang iom shom la pen em nang tagat khot ka ba ar po way ko Khongkrom ni khot ka ba ar po way na mari ke jing mong ki kon jong ki breu jonga la pen mong yenga ngala thang yong ke jing lengo kala kem yenga Om don dawai kilit, om don doktor hangta, balaiti, bom shom le pen papat iki jing kia jogi kon ki breu jonga. Om don dawai, om don doktor, om don jing pen kia po kilit, ki breu le pen kia malu mala, ki nong itu lepa, ki breu jo play, kim kren ye ke tin ke jing shisha, la shu pen kia malu mala, shu le jing seng do re mi se do re mi so do, churwai, la ne pi le jing jing seng, shu le yang tu tang badai ban le Sngewthuh nong itu khana ayu badon mental le kum to, shu le shu wan no, bat kum ta klem don chimot shu le tang ban shu Sngewthuh paralog, la dam Shem yau tra Jesu kita baro kilong malu mala om don jing pen kia mong gadonut shulai tang ban Sngewthuh klem kia ka men sim bar ki jing im ki balong hagata garukom shupen kia malu mala serput serpai kumta malu mala om don jing pen kia blai wong hatom don dawai hakilet om don jing pen kia om don ka kerteng jo blai mo hakpo kilet
don mo ka kerteng jo blay ya po kelet don mo ka boru blay ban pen kia balay shu malu malakum ni balay shu tomut tomat balay shu tlot shu swai balay shu du bor shu do mensim balay shu toy tite balay pilong ko musai hon basat dem balay pilong ukha balamong pimna ban yeng halade shu kalon na kapor shu kapor ka jingkot na ka por kadai ka aiom ba pin yok kia pura kadai ka aiom ban priang yau jisu kadai ka aiom ba pin yeng Kristan uba job, Kristan uba klan, Kristan ban long nuksa, bat ka briungay ka bas kem mau try, la yap la im, ka jingay kan pau, siya ka pertay bat siyaw blay, ay kan pau siyaw ksuy bat siya ka dujok ru kan kanyo, na marba piyeng ban ngay hau Jesus Christ. Ong hallelujah, kataga day ka jingay gospel. Cái tai chính ngay gospel, cầm đây chính quan Giêsu ban chú ngap cái chính ruai long cùng no, cái chính kran long cùng no, beriu bon này khen điat, cái chính bam chính đi cái bang nem bang, cái chính lấy chính quan Sngewthuh cùng no, đang ban yo sender, đang ban yo phong cái jang cái nem, đang ban yo Sngewthuh ban Sngewthuh ban yo lấy pe kha cái pe man, đang ban yo cái bahing cái sam, ban cái ta cầm đây cái chính lấy Giêsu, cái long malu mala thomot thomat. Ka blay kwa ban wan ra ipi ka de jaka ba pin yo ka jinkia ba pura da ka por jo men sim ba kod hallelujah da ka por jo men sim ba kod pin yo ka jinkia ka do no jong pi ha ka por jo men sim ba kod pin da ka la shi shai ka jingim da ka por men sim ba kod pin yo jing palat ka jingim jo pi da ka por men sim ba kod pin yo ka jing map ka banadu tan rai utau ba thang un thiang pad utau ba si on pentingan utau ba pop on ai ka hok ho utau ba janjar un yo mat ka jing palai lud utau ba phai din un phai no shakmat utau ba tlot un yo klan ba uta ubam shepting yo blay un shepting yo blay utau ba si ba janjar un le comment un roi un sin sentiu ha ka ying utrai ba ka ta ka de ka gospel ka bangaya lap ha ka de ka por hallelujah let up your snow ni ka tin chu ka we ki ti jo pi kum ni ka we ki ti jo pi bangan tip ba pi ngap ya ka praise God ko bless you bon kani ka de ka gospel ka bangidon kam de ka gospel ka ba shumalu mala teng don ki Kristan dang yo program ki jiseng da ailad kat ba mon pep kat ba mon le dat le jiseng kat ba mon le de ka no ka kam teng ban ais kam u ble de ka jing knyum de ka jing od sngau kum ba ka to ka pisa ken yo ka de ka ba ki yo hi lem de de bo ble ka khu aba ki le em tau try ki stang ban od ban knyum ban le ka ne ka tai ha to pim Sngewthuh ba ka pertai ka de ka yung shong basa but baro ka bang iyo ka de no play you wan ling khoi but in salai ling khoi but ka ka bang iyo ka de ka pertai ka de ka jing ai jo play but la do play u mai ai la da ka jing ai ne jo kam don la do play u mis nei la do play u mai ja ai kha ya pi la do play u mai pi ka ying ka sam ban shong ban sa ban rit kan no slap na ka ler la do play u mai pi ka jan ka de ban pong nang no pinyo mano ban pen biang ye pi mano banai hado kan ni pidang long briu pidang man briu wada ka poru corona pimpat shom la krong henry pim shom la tiat ngan henry pidang yo la ka bam ka di ubleu dang pendap ye pi hado kata nginang Sngewthuh sarong ban ong ba ka e bangale ngatam mga ban yo blei bar ka e bangale ka long da ka ba pen bor da lele kanam long kay bangi don ai show play on dang ila late no ngin late len court but sugar spa beneng ka ba crown can show beneng katai de ka jing katai de ka jing im katai de ka jing shukri abang shukri yo play kam destia bangin reserve kadai bangin hab ban surrender kamot mday ban tengkai henry day ban ailut kalong kum kani ka glass hagaba kani ka ka don hagani ka glass ban ka ei ka bachia lada pin ailut ya laga jingim show play ailut kum to I can tell you what I think should drop a drop ailut baro show play telut ya laga donut show play bagata de di shukri ka bo play kwa ya nga bat ya pi bangin le show hagani ka sngi
Haganegapor. Let up be one shakamat, one ban telut. Let up be Dwight, telut. Let up be Shakri, lut. Let up be I lut. Let up be im tau try, lut baro, shall try. Katagade ka jing I lut kabau blay kwa yangi. Hato Jisu mongum ta, uno no mo man ban boat na din jonga, I un len yalate. Un ba yalakading pna, te un sabot yanga. Namalada len yalate, I lut yalate. Shall try. Unam bit banong sendran, Joe Jesus Christ. Hallelujah. Ngadon ka jir hem and seam. Habang a kreni ka jing iru blay but ka jing shakri yaga kamo try. Bagim la ban I daw. Ngamla banong alatamen. Ngamla banong ngamla show. Ngamla banong banang kana. Ngamla banong banang samla. Ladaw try udon kam ngano nagapor. Shim try yanga. Namarwat di ka men seam ka bang adon. Kadaya ka ktiu try. Ladaw try un shimno yakam don bala ban bat don hospital don oxygen don doktor don riu start bala ban bat yakam sim ladaw ki riu start jong ka pertai ki riu nong sanshar ka pertai ki bla sumar ha kita ki high class hospital kita ki standard hospital bla sumar yaki kimla ban bat yakam sim jong tau nong sanshar jong tau sim jong te ki mentri ki korbariพี่มดเอกจิงเอ็มจงอาจงพี่ไอ้บลาบันบัดเบลย์มลาบันบัดนับเนะจงกับขมียัยคุณเลชิมเนาะในกับที่จงกับด็อกเตอร์ฮอสพิทอลอุมันซีมกันเลยเนาะกตากระเดกจิงเอ็มจงฮีบางอินสงทุเบียงเบียงบางไอ้บางอดอนกระเดกจอมฮีเดินมาเดกดาวกับเมรีน้องมักดาลากำดอนไอ้บันอายุจิสุกาลชิมยกับเดบีอัลลาบัสตาร์กาลดัดเทสันดอนจิสุบารอตั้งกระเดกบบหัตตามบางอดอนกับเทลุดยาวจิสุยกับตาบารอบัดยกับนี้กับบริวจิสุวังยากันนี้กับบริวอันยาลับฮักกะเลงกับพุทธัยbaru Judas udai ubaju lalot baru baju kuat ban kwan mentoy wang balai ba pin penle no ai ni kalai spa suka pin ai sigi baduk kala biang briu ba phaidin briu ba kendriang ka do anod u complain ban ai shakam blai briu ba kendriang ka do anod u thaj ban le ji seng briu ba kendriang ka do anod ai daw ban shakri blai briu ba kendriang ka do anod u yo i ba ka men siu ka ji shakri blai kam don jing koror balai mle kum ta baru Judas dino yo jisu baru saphaidin u sayap baru pasino ya ladai kadai ka jinglong ba ka jingem ka bang yo i ngakwa ban crunch pang ka aiom menta ka aiom jong ka jing tray mission kalong ka badon kame almost kendai khatlai wong ha kami uta ubalur ulap yo nong ot utau nong ot ulap yo nong bet bar ka ta ka jing stat jong ka jing tray kalong ka ba crowd day Lord jong kani baga day jing tray ka kerki menta let up him kerki kan poi ka por pinom yo permission shoot what ban yalap the gospel sngap hai ni ka jing kren namar kala long hat ha kala day menta saban chu inject no how tis nam maniat lem kumta kala don lupa la prepare na dong shadong hang ning yo i ngakwa ban yo tu ipich pang ka revival ka bau blay ula ban te no ik revival ha ka pertai na du ka spas nemขัดเนียวกับสปาสเนมบขัดเนียวกับมันตางอิมุสปาสเนมกับอาร์พูมันเต้าอาร์จาร์อาร์พูไลเห็นไรนะดูกี่ขัดเนียวสปาสเนมมันชัวหากสเนมกับขัดเนียวกับละเจียกับรีไบเบิลหากอาร์พูพระตริกุจูนขัดเนียวสปาไลหากดูอาร์ตริกุมาชขัดเนียวสปาคันได้ผู้เวกันนี้กับละเจียกับรีไบเบิลกับคราวเล็งเบาจอห์นเวสลีย์uday theologian uday evangelist uday nong yalam jong Bible movement hapo ka balang Anglican kabala tip ya ka kum ka Methodism bat kani ka society ka movement jong u kala tray ba kala penlong ya ka ta ka jing tray bat la khot ya ka independent Methodist bat kumta ula pen ki ya ka nong ba Wales la pen ki ya ka Europe da ka Bible ka ba crowd hagas pas nem bakanyo kani kam sa kumta unong way no unong American haga kanyo spa arpo hadu kanyo spa sanpo une kadai kabaneng konge po Amerika ya kabala tray kani ka revival lengbau Jonathan Edward
but George Whitefield, but ki way pat, ki wala longkum ki Bibles, ha North America colonies, kala don ka Bible ka crowd ha ka por. But menta ka Bible ha Europe, menta ka Bible ha po Amerika. Kala mi ka Bible. Ha ka spas nem ba kanyo, Liposan, Howell Harris, but Daniel Roland, Unekidai kibla experience the religious conversion. Hakajing kala Kristan, but kajing kala kabamot kibreu. Kanegadai, kajing try jong kataka evangelical revival movement in America. Kalapan kishibon, but kumtana do kat prosper arpaway, ter kalayad, but kalaki shiki Eastern State, but kala job ikibabon, kiman simba kodor po Amerika. Baro kadai kajing tray jong kari Bible, kadai ka aiom jong kari Bible, hagdo ka spasnem. Nang tangiyo spas nem hadin nang tao blay ulapen kiyo Thomas John ban wan yu kjat hang ne po Bangladesh baru ban wan ha West Bengal bat ban yu kjat po Sohra bat ban tray ka kama po Sohra ban wan rai ka gospel la Sohra bat hikai gibriu ban snaying snasam bat hikai gibriu ban sniamau bat ban le ki kam ban odding seed bat kiru komba per ka social life bat ka jingim Kristan ula wan rai ka shy, haka talk gatar, but I come to jump, but come to make a chingai, like Spasnam Menshua. But the Bible, Kalajia, Spasnam Menshua, po Shillong, na po West Khasi Hills, but come takala one Shillong, a Sutnga, nang takala late, Shadu Shamiso, hang tay po Lushai, nang tana Lushai, kala hair support South Korea, Hadu the Giski, Spasnam Menshua, Kari Bible Gadang K. Hapo South Korea hadu ni kapor. But what you can make kalaya shom la ino abagari Bible kalawan. Arajan riu kaladon ke jingki bakraw kari Bible hapo ka jela jongi kasi jantia jongi Sngewthuh yo blay uwan man pen kendu ki briu ki kalaba mot ki pai show try Henry ka donut jo briu ka mamam ka donut jo briu ka longkum ka juri habatan kala ring ondala pelaj kala wan biang sbak haju kata ka dei ka jinglong jong ki briu umen sim ba ko dang tray do ne ki sngi na mada ka daw ka ei ka bang ban ong ya pi kalong kan mau ya kapor parkat ya ka aiom but menta kan poiru kabakot kapor ban wat yo try kala day ka aiom ban yalap ban priang ya ka jun try jo men sim makot ka dan mentang dang don ka aiom jo ka jun try men sim ha ka khat khandai spa nyo fo sao kala sedang ka yalap gospel po me kalia ka Bible kala chia breu kala shuyam kala shukta ka dan hut ki semi ki fellowship ha ka por kala don ka ji seng ka ying ki breu kala sob ka jing ot balang kata ka jing be ying kata ka jing pen pep ya ka ban shim jing pen baptis kata henry ki breu ki nang ngai kata ki breu ki pen yeng ki yalap bat komta ki mi ki samla khana samla ki mi komta ki yalap but haka state me kalia jongi ngi yo ite ka nam fellowship don ki briu batang sio Sngewthuh fellowship ki ong ka dei ka basniu don ki briu ki ong wat khot ye ki to shing don ki briu ki bakren ben don du ki briu ki bayaro don du ki briu ki yo jingkala but kom ta ka ri jongi kala da ka jing trade yo men sim kam dei ka fellowship henry ka dei ka jing trade men sim ma khod fellowship na mar ki don ki jing seng haying ka jing slok haying but ka ta ka fellowship ka mod jing slok ken da yo jing ta men sim ki slok na ka ying se ka ying ki yo wai ka ying ki wai kamra palong jing seng chato chani but ki breu ha ka tin pai ba ki ong ka fellowship Henry ka dei ka jing tray yo men sim ba khod hadu gi ni skiu bleu dang tray ba da po jong piu men sim bu dang tray ba ka Bible jo try kanom pat kot kam dei ban lip ki spas nem ki bla jia po Europe ha po Wales ki spas nem ki bla jia po America ki spas nem ki bla jia po yala me kalia ki spas nem men shwa ki bla jia po Lushai ha po Miso ha po South Korea I kan one pat ka spas nem ba tmai ha ka jing em jongi
ai ba ka Bible u try kan ki aba pin mi na ka ji sang pin lum pin lang ye ki kon ki ti ka yin ka sam balong ka jing tuai balong ka jing IT wat nom chuno karyap kum ka siar ba pangklam ha ka ji shikriblay don kamban kan ti don kamban mare don kamban long kum ki kun skai bala plaj na yin na sam kin kan ti kin shot kin command ka ji shikrio try ka dei ban long da ka bor jo man sim ba kod tok ye dong hallelujah kabor jo men sim bakod kari Bible kan nom dei ban pat kod ka jing trail men sim kam pat kod ka jing tena book yo men sim kam pat kod no Hosea wong to pan slap no try haga yom ka batay won ai slap baning kong ba slap obakadu on teno tang ka way wong po ye ka do shra jong pi bet yo sambai hagata ka do met ai ba un say so bet yang ni po ye ka do shra jong pi way pa way Kecingim, kabakom kani kadon kami ka revival you try. Para bangay bait. Ngalapoy siya kabakot jong kecingkren. Siya kapoin kabakado. Kabakot kan poy. Kay kabakot kan poy. Gospel Matthias kat lai lenong. Kadakot arbot saudu lai po. Hang nila yatu siapang ujisu ang. Ladon away unong rep. Unong bet sembay ula bet yaw sembay lengka. Ula tia. Dala shy man step man meet pat la bet see away pat nong shun. Dala key man step kila san kini kila say shalut nag sambay. But la yo ila mi uko but la mi ru ki nyut. Tao shakri wang kanrad hato men bet yo sambay babaha men ne men meet. Wang hot te kum no ni ki nyut kimi. Wang nong shun ula bet yo sambay nyut ha ka jakar rep ko. Kisendran yong shangin tiu noi ni ki nyut kim dai bandon na kanagalang ka. Jisuang iyang to kini san lang but ko but nyut ai kini san namargan poy ka por ya ka ba on sa panyaklat yaki nang tawong hagani kaktin ka joblay uya tu ya kani ka jing shishaw Jisu kren siya ka bakot kata ka day ka jing kren jong uya ka bakot bagi angel kinlong kinong ot yaw taw ko kinlong kinong panyaklat yim day mangi kita kiban ot kiban bishar mday mangaw pastor ban bishar you know ngim ju ot balang ka balang New Testament ngim ju ot balang pila kalain pila klor pila swai pi jot pi im le kat bamon ngim ju ot balang tanggaway kalong bangi iya ka tiu try na marbalay kan sa poy ka por lada pi san ko munyot yaw taw nyot an buah ka ding but yaw taw ko an buah ka tiar mano ban le igata om day pastor om day apostle henry blay un le igata uy angel yo try kin lum yala ki jong hagata galenti menta pila yo jingker ku na balang la pen yo to ya pi la le ha ya pi la shakri la ya lap la pen baptist la yes lock don badi bam la pen wan la pen man bha ndala long briu man briu pi le persha pi pet no pi kenria no pi le bom selia komba pi shus mi hi komba pi susan la da pi le ke kmi ke pa teng teng dang long ka baba henry pi le yo blay ba de ka kamu blay mano pat ban ya sa ya pi halor ka ne kam lay ka basok mari ka daw ki pastor ki pai do no ki Sngewthuh good sly habaga wan chia henry kam day ka kam jong iban pas judgment kam day ka kam jong iban bishar no kam day ka kam jong iban rai pen rem you know ngi aga kti ka jo try utaw ban ki skor ban Sngewthuh ai un Sngewthuh bar utaw bom don ki skor ban Sngewthuh ai unom Sngewthuh na baw blay wong umen see mu try un kren la da kalong men mid da ki jing post new she say not sin Ukraine manเป็นไพ่ก็โดนอุเบลแล้วอุเบลกันใต้น้อยค่ะโอนำลาชูบันเครนชิวนำคมทางอีน้อยกี่น้ำมารกปอร์กันสปอยเววเขาบาร์เววยุดกันเสียเงี้ยผู้เล่นเมนตานะก็เล่นน้องก็บักขัดลายเล่นน้องก็บักขัดลายก็จะขัดก็บักอาร์พูดเศร้าอาร์พูดสันก็อังคุมเนยงั้นผู้เล่นต้องกิดขัดก็บักคำชิกมัดเทวละองเอ็มอาร์พูขันได้งันพูเลยเทวละองเอ็มบโยอาบาพิทิวน้อยกินยุดพิรัตเลมบัดกิเการุอีบารออาร์กินยามีเลมฮาดูกะอายอมอดเทฮากตากะอายอมกะจิงอดงันองฮากิตากิบอดขโมดากิอังเอลอุนองฮิวเบลตัวยาลุมชัวกินยุดตัวเตสงรูยกียากบันทังยกีเห็นไรเอาเก้าพิญญาลุมฮากิเทียร์จงาองลังบารอฮาเลลูยาอีกเขาฮากิเทียร์จงอาออนลุมกันนี้ก็ได้ก็ยากกบกด
kat bampat poi ka bakut Kenal kino na kabayotia. Kat bampat poi ka bakut kandit benrehu. Kai ka bakut jong pi kat ba pimpat yap. Kat ba pimpat yap kala ka bamut. Kat ba pimpat ring mensim kadu kala ka bamut. Kat ba kapot jong pi kampat kut usai rupa jong pi umpat kut kala ka bamut. Namaron dalat kut usai rupa. Namaron dalat kut ka mensim. Namaron da bila ring mensim kadu. Syano pat pila ya ka ban kala ka bamut om don lat syu. Kani kadai kai kabachia dai nama da dau kabakut kadai kai kabakut jong ani kaya kabangi im kadai ka jingrong no haba ka jingrong no kan wan hang ta kabakut kaya jong kabalang kan kut no nang ta kabakut jong ka jinglap gospel lu kan long hang ta dala rong no ikriu kut la kut no ka jinglap gospel da ki jiu ada ki gentle mga mangi baro la de sha ino ak da kapor la da jia ba pi sha ino pimla shu ban yalap Pemlasyu, no pastor, no yalap. Ushaino mlasyu ban yalap. Namar ka yalap kala wan no shikijiu menta. Shilak saw jar bleu shon sharp aga shalang mat jongki. Bat kini kin le yalap persya ita ki bam ngej blei. Bat kita ki bam ngej yo Chris lam ler. Nang tagay ka bachia ka jing sansyarum bra klau kan sedang. Nang tagay jing janjar ba kan sene aga pertain nyosnam. Nang ta ka jing brat yo bra klau sha ka liu long ba klem try haba kut kan news nam nang ta ka jing wan u Jesu but you kijat alor ulum ki olip haba kut ka ta ka news nam ban sun shar ka pertai sia just nam ka Bible gong ka jing jot ba kan det kan sejia ka pertai haba ki breu ki dangong ka jing suk ba ka jing skemba hang ta kan det ka jing jot kan wan kom ka kan tei ka basukon ka armet kam tip lano kan ka ha ka por bala bu blai kan ka bat ka yetu ba ka jing jot ba kan det ka pertai ka long kum ta ma pi manga mentang nang pun ya ka ta ka jing jot kadang don syabari kadang don syakabangi mla ban yo I selendat ke perda henry ka shikalamat kan ka ba kan jia bat hang tala pin ong ko lumba tap yang ha ko jing yap wan ka jing yap kan wan shu hang ta kan sawai no ka jing isnai ka ban sejia ha ka pertai no blai kan sekut ka jing bishar ba khadu kan sepoi kat bakum ka kitab jing men pau ar pau lenong ka khot khat wei du khat san ha ka bala tho ba jar bom shom le shem bala tho ka kerteng jong u kitab ka jing im yau taun bret no u she ka pung ka ding ba jar u bala tho ka kerteng jong u kitab jing im on wan on bret yo u on yalam u she ka Cakap bedeng babam cukut. Kani kadai kajing bishar kabakut. Ngakran ya pi kapor. Ya ka aiom. Bat ya kabakut. Wat ai bakani kan klet hadu ba pinda lek na kani kapertai. Kapor ban wat yo try ka don. Ka aiom. Kalyur kalawai. Bat yang iom syom lepen im. Ka aiom ot kaladir. Ukau la I. Bat kalyur kalawai. Bat yang iom syom lepen im. Lada jia manor mano. Bak aiom jompi kampat yahap agani kapor. Pimpat pedang yo Jesu. Pimpat yo ika jing pen im. Pimpat penrit yalade kumbadai ban penrit pimpat IT lut yo Jesu kumbadai ban IT ka jing pen kia ka sulong malu mala to mut to mat sia duai play sia pan map hang ni le shai la le biang la chusngi la le biang nang ta la le thut la le phoi sikri yo play para bangai sia phoi sia thut in ei thai nang ta jing sikri play sia ai dau kum nei kum thai la da dang long kum ta ka mut malu mala ka bat don ka jing kia ba shisha ka jing kia ka ba shisha ba play pen kia ya pi kalong ka jing IT lut show try yang ngaban emu Chris bat ban yap kalong ka jing mentoy bat nga nyau do nam tau Chris ya ki AK baro tang ban yo Jesus Christ kata ka dai ka jing kot jing mod ka ba shisha bat hagani ka por mano ki ba kloy ban ong yang ngaban emu Chris bat ban yap long jing mentoy bat ban priang yo Jesus kum nong panim ban shekri shau blade ka do anut wan si kamat ngin duwaim ta jong pi ngan pet sange no ya ka jing kren ne ka por bat ke ka ba pidon ban ong wan show try jubab la da pidang sngau malu mala tho ngot thomat ka chingem pim pat long ready ka por jong pi pim Sngewthuh ka por ka aiom ya ka bakot yo ba ka ta kan lap kan det ka long ka jing ba be ka ba crowd bom chukotเป็นเบ็ดนอมันตาก็จึงมดนอมันตาไรกดนอมันตามาพี่ก็ยอดสงในกิจยลับเป็นลองกิจก็จึงมดอากาศก็คลมัดวัดนอมเลชูแล้วดอนนับเร่งจงพี่ก็ยอดสงในกิจนุบเลยแล้วดพี่กันตัดก็สนามโยพี่ก็ละไล่ในกิจจง
ngala kren ye ke jing shisha la da pi briang ke sna mu Jesu kan sai ye ki pop jong pi bat ke jing panem ke jo Jesu kan wan na pi ke jing map e kan wan jar badon ki skor man snow don snow ik able man sim leu ong Haganega poor, one shakamat, Nin Duai Ganega Kalepmat, Yenum up and Parakti, Yenum up and dem cleat them kjat, Yenum up Yakaban up, you know, Kaegabagi Dodman tag along, Yang Komu Brew and Club and I till Lord, Surrender Lord, Yellow Day show try, Tell Lord Komganega Umaga glass, Tell Lord, but I Lord show Jesus Haganega poor. Praise God. Nganam pen slam Yaganega Jinkot. Hapo life ho second. Ngan pen why no ya kanega jinkren bar gitoy bakwa banwan snoba banwan shenrang haganega jeka kentay hagatay jeka shenrang haganega jeka hang tula biang ha ba biang ma pieng very good bar gi kan tay gen yeng hang tay na mar ga tay ga kti hang tay bar kan tay gen yeng hang tu one shini shikamat ki bakwa banwan ban it shi shaila de show try kam day ka kam kai gani kam day ka kam election kam day ka kam thung MLA kam day ka kam sansnem kam day ka kam laisnem lani kam thung rang ba shnong lani kam thung sodar lani ka ta ka kam thung nongkit kam em kadai ka kam ban thung sha beneng bat ban ratno na du jok ban thung sha beneng kadai ka por ban wat yo try kadai ka por ban khot kar pat yo try haba pin leit na kadai ka chia seng pin lei ban tai shi sha ka kam kabala da one ke jimpen sitam benru kanom la shu ban pen sange la da one saka no ka code la ne ka civil code la ne ka no ka an kanom la ban pen khnyo yo pi pin ha ban rai code ban IT la de show try ka ta ka de ka jing shakri ka ta ka de ka jing em one ki samla one ki khanna ba pin ha ban yenga khamat jo blay la de ki tu ki bedang ya pen ye ka jing em jo pi bat ka pertai one cloymenta kam de ban I blay malu mala one show try blay nu ka khu ni ka por Hallelujah. Life holds second. Blessed be the name of the Lord. Yang church yang itka ka pishong kai akam ka ba AAP ban one show try. Lada pila janai lut baro pim don kame ya ro you try. Yen you can do hage jingwan u Jesu. Kam lele. Lada pi ngau betang malu malala pen kia. Dang toni ei bahaban pen dai ki screw jong ke jingim. Dang toni ei bahaban bu bet ban borenti. Dang toni ei I voltage si dang low, dang low, high low. One menta pen dai how man sim jo blay. Baga board jo try kan mare kloy shekmat kam dei ka por ka badir ya pi menta ya ka ba shibet nganam ong ye nganam ong ya ka ba shibet pila ban le no shibet ne la shisni ne sa post nem sa post nem way ban tip tangga way menta bia ban pentikana ba pi tip ban wan ban kan do ba do Jesu mar khmat ba ka ta de ge chingem la nga dei ban shikri play mar way ngan shikri la ka dei ba kan yap mar way ngan yap la dam don ba pej mai yang apor ba nga tiap bang mat deb shutu la da nga du I ko pertai kam lelei ban ya ka bang adu ka hadu jok ka ba onam don ju ka ta ka jing pen hun yang a ka ne ka dei ka jing rai kut jong ka jing em try u eat ya pi ne ka por ka ying ka sem pen to mai show try ko ki samla yo pin ya dino yo Jesu kom ba diu Judas lai po ki spai rupa tang nam tau samla pi dino yo Jesu tang nam ta ka samla pi dino yo Jesu tang na ka banta ka jing riam jing pen shoi pi pen jot no ya la dei pi di tat yo Jesu kan long ka jing ba be ka ba crow ka la ka ba mod wan pim don bor ban yeng ngin de wan ta jong pi kot ching mod wan shiri chi khamat ki long ying long sem wan show try blame ker khu ngalo I ke de bla wan ngin yo kor ya pi nganom kot slim but nganom pen slim shu I ne ga jing kot blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord praise God ra ki ti jo pi shi jrong da ga ba buram shau blay but pen bod ye ne ga jing duai pen bod ne ga jing duai ong ablay haga kerteng u Jesu ngawan syame kumbang along ngadon kam ya me Jesu ban runga ka don hu jonga ban sayi ki pop jonga ban pen kia pura yang ana ka pop no setan ban ma pura yang ana ka jing man jing bam khut baro bangan yo ka jing em batmai bangan syakri ya me ban ai tilut atrai langayam ngan bod ya me lamarwai lade shibun ngan bod ya me lada kin syakem lada syasat betok ngan bod
ดยามีบัดงานน้ำลาบันเล่นชูยามีละโนละโนเยซูไปอีดงานถวายในกระโปร์บางงานเตรพายกับคำจูมีบางงานสครียามีอัตรายองจำยังไงงานสครียามีหังโนโนบางงานดอนงานสครียามีงานน้ำเล่บุริชูงานน้ำเซตชูและก็เชนตูร์บันครันนี่ก็ทีนุบเลยงานน้ำเล่รานชูงานน้ำบุริชูยาละเทงานครันกับแบงดอนกระโปร์บัดรู้บางงานสครียามีนาดูกับดอนูดงานไอชามีงานสครียามีงานไอเม็ดบัดมันซิมจึงดอนจึงเอ็มลุดชามีจิสูนามาร์นามีงโยชามีงไอปัดยากาอาเบลย์เปลี่ยนยังอาคุมบังอลองมาบิกิปอบจงอาบาโรเป็นนันคำยังอาอัตรายหากเกิดแต่งกับเราจิสูบันนาสเรตอันดูไอในกระโปร์อันดูไอ hallelujah blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord มันซีมเบลย์ดังเครนโปจงอาบัดังดอนกิบริวกิบดังสานูดยากระเดกจิงเอ็มพิสดังบันแลคายบัดพี่ดังสงกันรุมกันรำกจิงเอ็มพี่ดันคำบันไอทีละเดย์เฮาทราย Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord Yuraba kalaraba shandara balaba shundoro balaba Praise God ด้านนี้ไว้กองบักเตงอีจูบิลี Trial don't comeยังกับบันเวงโนยังกิตากิใส่เตะใส่คมกิบาพิดอนหากตากิจิงเกตจงพีอุตรายอุลาบันเล่อีกันในปาลัดบันยังกับพิประคัด Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord ได้มโนเรมโนหากนี่กับปอดกับพิยอดสงาวินี่กับทีนกับโจเบลย์อุเครเนียพีเบลย์อุเครเนียพีมันเป็นเบย์แล้วก็ดอนูดกับมันซีมกันนี่ก็ได้ก็จิงเป็นกุบบอดกับบัตรไมโนเบลย์กับบันวันชพี Hallelujah Blessed be the name of the Lord งั้นดูไว้นี่ก็ปอดอาเบลย์ดูไว้ก็กระเทงกับเราจิสุนักบันทากินี่กิบริวกิบกอดอร์กิบคลอยบันองหังเนตรายงเยงบัดเมกิบคลอยบันไอติลุดอาเบลย์คมกันนี่ก็กลาสกับบัลเทลุดนี่ก็กิรูกิละเทลุดชเมกิไอติลุดอัตรายบัดกิองยังบันอิมุครสบัดบันยับก็ลงกิจิงมันถอยตรายบีนามาร์ดก็ดาวกระคูยกีตรายบีดอร์กัดเลมบัดกีตรายบีจงเป็นสเลดมันซีมบคูดงั้นดูไว้บักโนนก็บอดอยู่สิตันบักสู้ยูเครนน้ำลาบัดเลดอนบอดช่วยกีน่ะโดมันตาบัดกินเอ็มก็จิงเอ็มก็บัดจ็อบก็บัดทำไมบัดกินลงกิชครีกิจอมีบัดรู้อับเลยจงกินไอติลุดชเม็ดบัดมันซีมจิงเอ็มบาโรชเมกุปาเบลย์เป็นสเลดมันซีมบคูดจอมีไอบักรีไบเบิลจอมีกันขีบุกฮักดอนูจงกีเบลย์เป็นทำไมในกระปอร์กิบปังกินโยเคียกิบลอดกินลองคลันทรายไปเอ็ดอับเลยไอบักกินดูไอกูทรายไอบักกินดูไอชเมนาดูมันตาบเป็นลองกินน้องดูไองาองลังเยกับบาลังบารอกเวบัดกิบังไงบาพินลองกิบดูไอบาพิมาดเยกจิงฮาบาพิบ่าวน้องชวนวันนะพีดูไอขนังบาพินนมเชฟติงบัดบาพินนมดอนกจิงดูจิงไงดูไอบาพิสเงาชงานรู้ฮาบาพิสเงาชงานรู้ตัวดูไอบาพินนมเชนีอากบอร์เลยจงฮาบาพิดับกระหายตัวดูไอบาพินนมสรองเนาะยังจิงดับจงพีฮาบาพิกระดูตัวดูไอบาพินเทปเบาทรายอุนเป็นดับยังจิงกระดูจงพีฮาบาวันก็จิงสเกาสมีสเกาติงดูไอบาพินเทปบากบุตรายอุดอนยังกับบันเป็นชงานยาพีฮาบาพิสเกาชงานบาพิสเกาคอมเมนฮาบาพิดอนกตากับ security กตาก็จิงสเกาเบียงสเกาดับยังสเกาชงานนะดองชดองตัวดูไอโฮเบลย์บาพินนมเชนีอะไรก็จงกบอร์อุตรายขวดยาพีบันดูไอตรายขวดยาพีบันวาดยาตรายกับดังละบันเชมดูไอกับบาพิดังเยงก็ดูกบอร์ praise the name of the Lord ก็ขวดยังก็จีเซงบารอกเอาไว้ตัวพินเยงในก็จะกากับบาพิชองก็ได้กบอร์นักก็จะกาบาพิชองเยงคมบาพิเยงขมัดอุบเลยบัดองตรายไม่ยออีกดอนหูจงอาไม่ยออีก็มันซีมจงอาไงเยงขมัดจอมทะลีบัดสุดาหังอำดอนในไอ้ก็บังลาบันบุรีงาลงเนกัดงาลงเล่งคุยขมัดจอมดูไอ้กรณีไอ้โชตรายพี่ก็จีเซงอย่าโทษโชตรายก็ไอ้ก็บาพิดอนคำก็ไอ้ก็บาพิกว่าเบาตรายอุ่นเละอย่าพี่ในก็พอร์อมได้เชิงอาอย่าโทษโชตรายดูไอ้โชเปลยามาขมัดอุตรายก็ได้ก็พอร์ก็บางอิละบันรุงลังบารอเชก็ยิงเลงอุนาวาบางอินไลท์ในก็จิงเฉลยก็เป็นวันก็ตาก็ยิงเลงอุนาวาก็บักคำคราวก็ดอนหังนี้บัดก็เท้าได้ก็จิงไงเยาจีสุคริสบันรุงเชาจีสุบันไงเยาจีสุบารอบางอินไลท์โนในก็จิงเฉลยจงก็ประเทศบัดก็จิงบ่มันจงคา
Oh play un kerku ya pi baro dwai show try just so be it kerku ya ke ji seng baro kawai kerku ne ki bayeng kerku ke ne paro ki badon ne ke por play to snap ya ke jing ut jongki snap ya ke jing dwai jongki snap ya ke jing kren jongki ko try shame play to kren to kta pen ya ke don ut jongki bakin yo ya ke jing kta batumai ke jing em ko batumai ko pa ba kodor play jonga Jesus nga ai ngủ yêu mày Jesus nga ai ngủ yêu mày praise God in duai ni kapor counselor kinang duai no menta kanang bangila ban pendep yaki way pa way in duai ki badon ka testimony I can testify I can pla ki badon kata ka jing yet kwa ban yet to a show try to yet to show try ka ba bi kwa ban yet slok show try to yet to duai to pan ka bor no try praise God ka jing wan yo bi ne kam dei ka bale no ai kam dei bale no ai ka long kum basi ka lama khmat yo nong shun ha khmat u blei khmat u nong shun banong ngadon magaliang u Jesu banong ngadon nagaliang u Jesu banong ngadon nagaliang u Jesu banong ngan bud yo Jesu banong ngan ngai no yo Jesu hallelujah blessed be the name of the Lord yuri bakalara baba shandara baba baba to priang ye ka bor ka jo try to priang ye ka jing kta ba tmai u try to priang ye ka Bible u try po jong pi priang ye ka jing try u men sim ba kod uri bakalara ba shandere bo soto blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord oh Jesus ba it oh Jesus ba it Jesus ba it Jesus ba it Blay jonga uju men si men nin men ta jing bam ju kod udang long uju ban tray me tray a blay ke ski Pentecost me tray po Europe hari Wales me tray a blay po America me tray a blay po India me tray po Africa me tray ke 7 continents jong ko pertai me tray a ding jongi hang ni po Sohra me tray ke don hu jongi men ta try blay ke jing tray jo me ke bom la ban bu put a blay me ong an ai men si mo koi klem jing tau blay jong angkat bangin ang duwai de gibreu ai ba ke jing pen kia blay kan wan ko try ke jing pen kia om malu mala try and re ke jing kia ka bajanai ko pa be kan wan men sim ba ko do blay un pen sle un pen ko bor ka ba ken je blay kan wan na ki a try kin Sngewthuh ke jing pen temai ke jing kala kin Sngewthuh ke jing em ka ba khoi ka ba kentang oh blay ke jing long tlot long swai ke la wai lut baro a try yuri makala raba shanda raba sate kelere motion doro baba oh rimakala raba shanda raba sete blessed be the name of the Lord blessed be the name of Jesus blessed be the name of Jesus blessed be the name of Jesus yuri makala raba shanda raba soto resete kelere mama yanda raba oh Jesus oh Jesus oh Jesus kodor blay jonga men sim jo blay to wan na gade ke jaka to wan na gade ke lumpung to kta you know pai ba so dong a try but don gade ke lumpung u yeng kmat jo me Ukraine Asia me try open pau bo ong a kmi ngade u jong try blay to kren ma me to yo kan ti go try pen slap and dap and kupor ye ki do men sim a kod blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord yundere ba kala raba shanda raba sata rasata kala raba baba shanda raba sate yundoro soto robo loro yondoroba oh Jesus ba e jonga Jesus ba e jonga Jesus ba e jonga oh rima kala raba shanda reba soto Jesus ablay jonga hallelujah praise God in kan o dagi jingtam dikan chester ai ki jirwai bakisur jong pi kin rwai ne kapor ka shekina glory ka jo try kan tap ne kapor yesu tu bangin amla ban le ai lam da de man si mo try lam da de mo try ukta lam da de mo try pan kala lam da de mo try pan kandu om dan briu bala ban kta ga da no u briu wat yo setan umla ban kta u ble umla ban kta lam da de mo briu wan ban ai ti lut yela de show try kum tangi ai ngo yo ble ga shekina glory jo try kan wan ga
cái Jesus kat bangi dang yeng kamat uplay leng koit lem boit lem biang haga bangi mla ban kerdang mla ban buri na kamat utrai you don't come see ka buram utrai bagi shaking a glory kan wan nangi ka bor men sim bakot ka bor juga jing tray ka bor ka jing ban kala ka jing sandur ka batamai kan wan pad Oh Jesus weed manobala ban shikri o pai lang jome manobala ban shikri de tau men sim jome try we to shikri gidi ki brave o try Jesus yore bala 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 Jesus Jesus oh blessed be the name of the Lord Try long come on, don't be
Sni banga try long kama trong bi taka donu taka mense nga ban mane ba ya ro ya me juna ya ro ya me juna try man kasni nga don kam thầm miếng dengan yai he bất đi nga gantil lasor man made yame ko man si shot man lek man kos ai cần lòng cung sốt ya haki skor jong bi nga idiom be nga ya be oh hallelujah nga can till la so ai cần lòng cung sốt theo haki skor trong bi ko pagi benda pagi yami mi benda pagi yami shabam ko pagi benda Bangi yami, benda bangi yami, shabam juku. Togi benda, ko bangi benda bangi yami, benda bangi yami, shabam juku. Ko bangi benda Bangi yami, ni benda bangi yami, shabam juku. Bilang pakodoyana, try bilang pakodoyana, ngani nga ijami mami ishwa yanga try belong pakordor yanga try belong pakordor
ít yami một nga ít yami ba mi ít chua yang Moses hagi jing rawai ke jing udwai nagmata ki khun Israel ong bakin dala start bakin Sngewthuh ya kene bakinda perkhat ya kabakut bakinda perkhat ya kabakut ki ju ban pai tangsha kabasyadin ki ken mau ya ki Egypt ki ot ki ya khnyom lenti kim Sngewthuh ya ka bau bleu lapan kre